pra! Haupra! Hai pra! Haupra! Hai pra! Haupra! Naga benta ga MP by election Meghalaya i Dr. Batskem ikurtong jongka VPP ila pencai ya kanong rim disngap hangni pinsang yok sengew ya kajing pencai na i kandidat VPP. Dai kilalong ki menteri, andai kilalong ki MLA. Kaya ki baca kalong ba ki hap menteri menteri pak ya kaspa kabakila penduduk. Ki hap menteri nak benta ki tu ki bekerjaan ki hagapor election. Nak kata PI pai ba. Kaya ki baca hanya ke jala ke jongi. Ka sorka ka le kumno ka simye ki la ki linti ka rukom trikam ya ka ban pinhe ya ka spa chong ki karto ka ni wala ka long ka ba minsaw na ka benta ka inla ka salang na mal badai na mabay ki tu ki ba kersan pisa ya ki parti ki ba don hakabor ka ba minta kay ka ba nganay sai di pa ba kani ka ba kin tho hoy dan ki ba ong ya ha pa fialap election wat kin tho henry ni hap ban ya tho pa de ya jing si sha so pai ba nang bo pai ba unyo ya ka jing sai bat unyo ban pensyong nong rim bat ban rai ya ka badai e ya ka ban de kay ka ba pen i thi men ko han thi tham ska pen kersan la don ki to ka public hearing ki pai ba ki persa henry ki pulit ki bom ki tit ya ki pai ba ki ba persa ki bom ki tit Berhabi wat sikit kolong ba. Katuga company ka ba pinlong yang tu public hearing. Kadai ka company ka bala ai hadu san paulak tingka. Ya ka way ka political party ka ba don ha ka sorka. Tinggi na kalian tu ka voice of the people party. Nyim kwa ya ka ban sim ki ko mutu ka rai. Nyim kwa ban sim ya ko mutu ka policy. Ya ka ban pinbentoy ki katuga ni wat haba ki pai ba ki ma ya ki jing e ni ibu ningkong e yu pai ba akbar ni bu ningkong e ya kata ka lawe jo ka chat den riu akbar om ya ka jing mentoi jong ki sibet na ta ka ni kiar rai e raidam na ka ni ka jing pelot pisah ka por election na ka jing dam kam mandong ki bakarsan ni ha por election namar bangi kwa ban trei light load ha bangi don ha bor na ka benta jong pai ba kay ka ba dia kalong ka ba pilai habal na ki brig ba pelot ya ka pisah ha por election pilai i na ka por ni ka jala ka jongi ki tu ba pelot ya ka pisah jong ki ha por election himla ban in Klendron ha ka sarkar kimla ban syong ha ka liang persa nakabenta ka laway choka jat den ri ko jongi nakabenta ka laway chok imla ka salang ka jongi nakabenta ka laway jongi khul gi ti jongi wan sakmat ya ka bangimyo ban pertapra laisi laiwat ya ka bangimyo ban pinkut no ya ka ni jingalang ka jongi sebab wan sakmat kumba pala Kristian Islam arajara pusal kumtaru Ikbilin tiba pen kersan yang voice of the people party hagi ni kisem di banwan but nakabenta ka jingsngan jogi kon gikti gi jongi nakabenta ka jingsngan jokalaway gi jongi ninya perta daw new yang symbol joga party how pra mo niya perta laisin laiwat mo how pra Haupra! how